Kohanmen ko para ha utray Jesus Christ ka gospel na ka gospel jong yo jong Matthews klanong barengkong kadakot kat pra hada arpusaw ka ba ngidang syok ngo mentan ka kren sapang ka jing im ka jing long jong Joseph bat ka ying kasam jong Joseph bat ka Maria bat jong Jesus te ha ka ne kasngi to ken khandiat ngin pelai por ngin ya pusan sapang ka jing im bat ka jing long ukpa jong Jesus badai Joseph ka gospel ka yitho bat ka ong ba u Joseph bat ka Maria ki laya tektin ngihaban kan mau hang ni ka Maria bat u Joseph kimpat ya syong rengkat hanrei kitang sudap ya tektin hadin ka jung ya tektin lalap ba ka Maria kalapun khon bat uneu khon ba kalapun om dei nau Joseph hanrei dei nau man simbol khot ka gospel ka ong ngi habat snuthu u Joseph kumubriu u badon ka Maria ulong ubriu babaha ka gospel ka ong ba ulong ubahok kwa ban that rong ya ka Maria dei na mata ka daw ukwa ban penlai no ya ka Maria ka ba ulai tektin namar ba uru usyepting yolese kumubriu namar ba kala dan kun nelapun kun shwa bakin ya syong te kumubriu hak panengkong uperkat ba kamdei ka babhayu ban lejri ne ban lej pe lej kmi ya kamaria bat yaw khon jongka namar umdei ukhon jungu den mata kadaw kumubriu perkhat halade bangade ban penlai no jarjar ya kamaria bat yaw taw khon jongka tula perkhat ban le kene kat baw dang perkhat ban penlai no ya na ya kamaria wangel wan paw hau bat uangel uang ba WhatsApp ting ban sim ya kamaria kum kat nga jong pi kane ga jing wan paw jong angel ha u Joseph ha ga jing posneu ka pen slur ya Joseph ban yai ne ha kata ga jinglong bahok jong u ha kata ga jinglong bahok jong u ko hanmen ko para ka e ka banga kwa ya pi ba pinchim na kane ka jinglong jong Joseph ka dei kane ka jinglong hok jong Joseph ladau Joseph umlong ubahok ula chui landet ya kamaria om dei tang kata ka jing i landet jong u but lada umlong ubahok ula le ben ya kamaria ula thadrong ya kamaria dei namar ka jinglong hok jong u ka banengkong uperkhat ya ladi bangam dei ban thadrong ya ka ngan penlait no ya ka jarjar ngan penlait no ya ka jarjar ka jinglong bahok jungu ka pen perkhat yau Joseph ba udei ba umdei ban thadrong ya ka Maria ka banengkong den mata kadaw ba mga mapiru ko hanmen ko para kamtame mapi kikmi kikpa pide ban perkhat ya kani pide ban don kata ka jinglong bahok kum u Joseph pej haki ingi sem jungi menta pej haki ingi sem jungi menta hang ne hasnong jungi hang ne hapo kabalang jungi hang ne hari khasi jungi menta tang kajing artatin ulok ya kalok ya ulok kapen paj kapen pra ya kaing ka sem jungi balai kadan kajing artatin habang ayo i bakalok junga kaya keren badu weu breu habang ayo i baulok junga uyai rengkar bat ka wei ka breu lane habaki tre hapo office ne hagano ka joka ladon ka jing tharais neu kato ka jing ya tharais neu mar kaliang ka penpat ka penrap penpra ya hingga sem jungi kawan ya lam ya ki ar liangkur ban ya syong ban ya perkhat banamba ngin ya penlaj sanching ho ngitip bah kabalang jungi hakabalang katolik omdon kata ka jing ya penlai san sing hanre menta wat hakabalang katolik jungi
wala na kabalang kam hikay ngi le landet ya kana kajing hikay jong kabalang ki arliang kur ki wan ban ya kren tang na kadaw ba ki don kajing ya artatin kajing ya bom so thoje mod ha kajing em jong ki shikurem ya kren arkur panai san shi kabadeng kong aku aban sim hang ni balai ka don kajing artatin namar ba ngamlong ubahak kum Joseph namar ba mangi ngimlong ki bahak kum Joseph hoy klampet kikur ki arliang kur kimla ban sim kata karai ban panai san sing hanrai matabun hari khasi jing ngi yo iya kane kajing lai kajing ya panai san sing tang nakadaw ba kamdon kata kajing sujumut kadon kata kajing artatin kay kadaw jong kajing artatin kabadeng kong ngalaban ong ba kata kajing thrice new ya kalok ne yo lok kabar ba haba ngaladon kata kajing thrice new ya lok ne ya kalok ngakwa ban penkesan yalade ngakwa ban pen I yalade banga ngalong ubabha ngalong ubahok ngalong babej mau ne maka kaduna mau maka kalong keba lamler maka kebathok yanga maka bakasyukor yanga mau bathok mau basyukor yanga amdai manga ngakwa ban penpau ban thadrong ya u ne yaka dei maka kebaklim dei maka kebalejwan no dawe ngaku aban penkesan ya lade ngaku aban pen I ya lade hakmat kepertai bangalong ubahak kane kabau Joseph uhikai ngai pi ko hanmen ko para walada ulatip ulayo I baka Maria kalapun kon sem kwa ya ka Maria ban thadrong sem kwa ban penpau baka Maria kalaya bakalabat no rebat no kwa ban penpau kepertai baka Maria kalong kebasniu uburi ya kita baro ha kedanot jungu ha kamansim ke jungu ha ke jing em lajong sem kwa ya lade ban penpau banga ngalong babha nga sem kwa ya lade ban penpau ban penkesan ya lade banga long bahok ngam sem don jing bakla de maka kane kedai ke badengkong ke bau Joseph uhikai yang abadi pi ke baar pat ke bau Joseph uhikai yang ai pi kalong ba usngap ya kasur ke bau belai Ukraine usngap ya gejing pasiau ke ba ublay wan ahu kata ke inspiration ke ba ublay wan ahu usngap ya kata aba usngap ya kata gejing pasiau ke jung blay badule ya kata ke ba ublay pasiau hau lengba kajing posniu lengba kajing josngeu jung ya kasur ke ba uangel utrai jung ukren ha kajing posniu kanosin mangamapi ha kajing imlajong hakaying kasam jungi habangi don kane kajungi akan at habangi don kane kajungi apat kajungi pra kane kajungi bom don jingi ne kajungi bom yalong kawe kaying kasam ngisngap ya kasur ke ba ublay Ukraine ha ngiti ba ublay semwan kren hanga ba de pi kumba uwan hakamaria lengbau angel ublay klemwan kumba uwan ha u Joseph men haka gospel ba mentakesngi lengbau angel haka jing posneu jungi henreng itip syai bau trai wan ban pasiau yang abadi pi haman kepor yole si ya pi ki pai ke jungblai lengba jungi ki lengda lengba jungi ki runyam yang yole si dakasur jong ki bahalor jonga yole si ublai pasiau yang abadi pi lengba ime pa lengba ki henmen ki para lengba ki kur ki kha kane kadai kasur pasiau jongblai ban kasur pasiau jong blai ka dehi da ka jeng hikai jengu lengba ka gospel lengba ka jeng tho ba khut lengba ki hukum ka ba ublai hila de wa ka balang baro gini ki de ka kisur pasiau jong blai hanga ba pi hato ngilong ki bakloi ban ngap ya ka kasur pasiau jong blai ha ka klimat badan ka jeng bom sto jimot ha badan ka jengi kanat ha po ka ingasam ka jungi ya ban keli la de u Joseph tang sios ngeu ya kasur pasiau jong angel utrai haga jing posneu ule ya kata balai sa singong namar ba ulong ubahok namar ba ulong ubahok kajing long hok jong nga ba jong pi ko hanmen ko para kapen long yang nga ba de pi ban ngap ya kasur ka jong blai habang ngap ya kasur ka jong blai ngile ya kata kasur ka ba ublai Ukraine
ya kata ka sur ka ba ublay upasyaw. Kajing long hok jong Joseph kapan long yu Joseph ban long ubabaha. Ban long yu ubadap da kajing da kajing isnei. Ya ki henmen ki para ya ki kur ki kha ya ki berubaro. Ban kata kajing long hok jong Joseph kapan long yu ban ting burom yo blay. Lada mangi iwe pa iwe ladang idon kana kajing long hok klempep ko henmen ko para ngin la bandan kajing snutho ya ki lok ya ki para breu jingi ya ka lok ya lok ya ki khun ki kti jingi ladang idon kata kajing long hok kom Joseph klempep ngila bandan kata kajing kloy ban mab ya ki bandan ka kajing snei ha kajing bakla jungki bat klempep kajing long hok kapan long ya kaying kasem jingi ban ya long kawai ban ya trelang ban don kata kajing sutho kajing ya long kawai. But kajing long hok junga bajung pi ko hanmen ko para kapan long yangi iwe pa iwe bandon kata kajing ting burom yoblay. Ladangi long kita ki bahok ladangi don kata kajing ting burom yoblay klempep ngila ban snap ya kasur ke bau blay ukren ne upasyaw yangi but ngin im ya kajing im jungi katkum kata kasur ke ba upasyaw. Ko hanmen ko para hagane kesngi token ngin sim at ngin bud ya kane kajing hikai jong kajing im jong Joseph bakhoj ukpahating khon jong Jisu in kabrep ki khmat chipor ngin IT la de ha Jisu bau Jisu unang pan khlan yang iwe pa iwe khnang ba bangi ngin laban bud ya kanuksa jong ukpa jong Joseph ya kata kajing long hok jong ya kata kajing bom kwa jong bat pan ksan ya la de ban pan pau ya la de bangalong bobha But bangin la balong kum Joseph bangin nam kwa ban that rong yano ban penrem yano kadu kadwai bangin long ki bahak bangin la bat snap ka surga jung try bangin la badan kata ka jingting borom bat ban yem ka jing yem jungi kat kum ka surga ba utrai upasyaw yangi anyiro yo Jesus Christ.